bakendit kalomba ladan na ki MP jong kani hi jela ka jong ni ki ba penlik sange ya kani ka jing tho ka ba ki question balai ka rung dang ka khasi language balai kam rung ka karung language ka baling ma kalong ba kita ki nong ya lam jong ni ki ba dei ki nong mi khmat jong kani ka jela ka jong ni mekhalia kim sumdan kata ka jing so kamen ladang ni at least ni ka way ka language jong ka state ka bandrung ka banyo na ka jing thu no mentang but kantang dan ken ka effort ka jong ni lang baro manginang la pen phai kata ka language ka bakiwi ki kwa pade bakandang rung ngai hakis nam ki bansawan ka jong ni ki ba penlik sange ya ka ne ka jing tho ka ba ki question balai ka rung dang ka khasi language balai kam rung ka karung language ngalawan phai na Delhi mangi attend ka national convention nga din ngayo ni ki news clipping ki bami na ki media ki bayade bat kani ka important issues bangi ki follow up kami gini ki belong dot long snam ya jai penin jungi kom ka ktien ka thli ka thok atar ka language and script nama kal ada no pa po ka identity charge of India article 30 35 kala batai pa khamtam ni ka article 29 kala batai lo pai ka kani ka language ka script ken ka ktien bat ka jing ka thok atar ka de benong ka we na ki hop long try jong ki dat pai te hadien bang ngapai phai ka ki jing ya tai khamtam le na kaliang ka sarkar haka wai menteri rang ba do jong la flip ki papers hang to openly in the house but I think namar ba miss out ne balai imlong importance dai kani ka very important documents ila miss out kata ka di ka documents jong ministry ka ba house nem 8000 khat khandai ka santrik ummach 8000 khat khandai ka government of India ka GOI ding ba ka ministry of home affair kala pha ka we ka shithi ba kani ka shithi ka ba kila pha ka di ka subject ka dei inclusion of khasi language in the 8th schedule to the constitution ba la pha the under secretary jong kani ka department jong kani ka ministry o PK Samal uni under secretary hang ni ka hakani ka jing tho ka jong la batai shai ba na padeng ki artali languages kani documents ka wan na government of India GOI ka ministry of home affair ka ba under secretary jo kani ka ministry PK Samal ula ai kani jing tho ba na padeng ki ki ba menta artali ki languages la include haka e schedule ba na padeng jong kita kidan ki demands jo ki babon balang jong ka ri India hi bro ka we ka ba kila ai ki jing tho sa ministry ban benrung hi ktien ki jong ki din na padeng kita live ho pratali ki languages ngan chupuli nang ni demand for inclusion of 38 more languages including khasi have been received kila yo padeng as the evolution of dialects and languages is dynamic kenu kila batai ka tu ka ayu thus both the earlier attempt through the part 1 1996 kadan kini ki committees ma kidan ki committees bala set up hatu kapor house nam khat khnai swan khandai pun reu but house nam 8000 lai ka we ka committee ka sitakan mahopatra committees kila evolve but kila pet tho ya lor kini ki jingdan kam ki ingredients ki badan kam ban pen long legal language kinu ki ktien ki bala ya ki ba dangkren ba ki badan kam ka jing itho hakari India that the government is conscious of the sentiments and requirement dena kata ka daw la tho hang ne ba la include ya kini ki like pratali more languages to be included in the 8th schedule but annexure jo kani bala pha ro ka press information bureau government of India ministry of home affair haka 800 tarik Julai itu kat kum ka ST ke jongki IST ke jongki inclusion of languages in 8th schedule hang ni kan number khat phra iwe hado lai phra an gita language banjara language basika language haka ni kan number khat phra khasi language tu la highlight ba por biki juba kan kila I highlight ba kila I bold letter khasi language number 18 but 38 ka bakat do ka language bala la propose ban include ka de ka tula language tikani ka language la ai ka na ka de ka way na ki propose language ki ban rung inclusion of languages in 8th schedule ka ban rung haka 8th schedule haka next session the 2019 ti kani ka jing thmu ka la ya cha khaman re hani ka por raj Home Minister to Kapor, Rajnath Singh, hiam no na kajing long Home Minister,
but one not do Amit Shah hadir tu hadir ke COVID kani apa ka penik kani kadi apa budan mau de mentah Amit Shah mo ban follow up ya kani bala tho ru daki dan ki seng nang ni ki bala tho kum kas ka khasi auto society but it remind ya ka ministry halor kani ka shithi but ka ministry ru kala om bakan kanya chakmat ya kani bakan penrung ha next session we ka bakan dit kalong ba ladan na ki MP jong kani ke jela ka jong ni ki ba pelik sange ya kani ka jing tho ka ba ki question balai ka rung dang ka khasi language balai kam rung ka karung language ka baling mo kalong ba kita kinong ya lam jong ni ki badai kinong mi khmat jong kani ka jela ka jong ni Meghalaya kim sumdan kata ka jing so kamen ladang ni at least ni ka way ka language jong ka state ka bandrung ka banyo no ka jing thu no mentang but kantang dan tu kan ka effort ka jongi lang baro manginang la pen phai kata ka language ka bakiwi ki kwa pade bakandang rung ngai hakis nam ki bansawan